Langsing Football Club kala Korea ka Jingjob ka Lumpung yele ka Shillong Premier League adian baklala ban peliam no ikarang the Jet United FC Shikol Lanot haka Khandre tarik nailor Jawaharlal Nehru Stadium Polo kani ka Jingyo kor ka Langsing yakilai point ka dei na ka taw ka Jing bakla thaphi orang yele ka adian karang the Jet Wailat mi pasa ka Jing yele kai haka te ka singi kala long ka ba ibyang borba haka ba kini ki kenhon kilai khon tinge par kilayo ki kabu ki babiang man thep kol andre kim shimlala man penur long hadu kabakut jongga kelas tab adin katukan ni por pala peteng ye kejinge khon jongga kelamiet urang ela kai karang daji du nadong butia la pleno ai ya kabuk siar hadian bu layo man shot ka penalty ka minute ka pesan pho na ka daw ka jing tubet urang up gol kalang sning ma chaprang kharum nyot upalala ban khangla na ka jing sha thab kalang sning kalai khon ting e akaba kalayo ai shikol lingba ka jing bakla wailat mi wala kumpendai ya ka ball ha box ha ka ba rang up gol ka rang da jir shim la an pelan na ka jing sha thap ka minute ka ban ru kundai adin ka tukan ye por kini ki khna leyai piteng ban ye khunting e ha ka ba ka rang da jir kala yo byang ya ka buk siar re nadong shim la ban pen urlong adin ka bakot ka jing la kai kini ki khanon kim shim la ban thap gol par ka langsning kala tam da shi gol ya ka rang da jir lingba ka ni ka jing job ka langsning kala kamai shi 4 point Andre kadang yaisa kedan pesan kapag de jet kadang yaisa kedan belai pat kamai kharar pon kalang sning kadang sa kawai ke jinge kon pakadu hakawat kapaning kong first leg persya kanang ke wirat sports club ka khat khanda tarik nai lur kumolong menta Shillong Lajong FC kalara e kanam la adu ka ayom balala kadang yai bat ya kedan baning kong hakani ke lumpung hakabakala kamai khat nyu pon hado bukut jong kawan baning kong Baka malki kerang bat kedan baar bat kamai khalai pon